Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingdawa ban pej benya ya ka reservation policy kalapur state bha hagi khendiat sngi haga baki seng bhalang ki seng san hima sima ki badan hak sarkar bat ki badan hak yang persya kila penpau ya kajingdon kam ban penkela ya ka reservation policy UMLA badang supinya so shen ya ka National People's Party na mau kan reu constituency uba bantai dor lingdo ulaong baga reservation policy hak jella ladan kam ban penpej no namar kala rimpalat tangba ki senjam ban pendek ki deban long ki ban penmentoi salon sari ki nong song snong ke jela ulapen paru da ka baong baga reservation policy ka de kata ka mat yakren ka bakhya bha ulaong ba kum ki nong mi khmat ki haban duriap bat pleo jingmot halor kani balada ansu le kerki kala apen ban ban kta bat lam sekajing du nong ila iba kanika jingmi bede bagani reservation policy ke dinu do snam arjala kuan to hadin bawan ketuka court order but suku bubun ki jingbakla bede bagani bentah ti nakaliang kajonga hi simet jikran nak post support but ki perlok minana parti but kumju mentar ni jikran ni perkhat ini bentah kemar ketika kami juga jaga diri ini suatu tambahan dari ke apa idon kaman le yang biang bat ada juga por idon kaman le daga jingsen bang kenang ba kenuman ra kenu ka bangta song sai mo po jelai bro kowe dari ke jing snow ke jongai ke lomba jadi ni ka distribution ba dei amala sam ko snen mentaban review lan ni ban revisit ban perkhat dekai ka lenti ke babahatam kenang ba kan long gajing mento ya ki khon samla ki jongi kata ka deka stand ke jonga andre ka long ba ni iba ka sarkar ka simkhia ban penbet bar keladon kala constitute itu ki committee ban ngai skam ba ling ba ka jing kran ling ba ka jing ya pliu jing mot na thai kan son ra ya ka jing ba andre hadu mentahi ngoi pi na kalian ka jonga kumba kibabon ki kali balai ba pim krani andre apa ngile ki nong mikmat kibo pai ba la je ya kanu ka ba ngi kren ya kanu ka ba ngi penmi na ka sintul kadai ban long ka ba janai bat ka ba ngir su thu sai ka long no banum ta mat yong yano le ya ban le na ka lenti ngong pi jong ji simpang bat ka ji su thu na ka ban ta ban le ka ba dai ba kata ka ka ba kwa ban penpam nomor ba bun ki media ki perlok ki phone bat babun ki berkelis pangane ka benta tadi mata kada ngipi nakalian jonga ya ka ba ngai kala dei ka por bangin perkhat ban bisit ya ni bat ban lepat daga lenti ka biang ba biang ngipi bahkan num don kanu ka jingkta yanu nulu kenang ban wanra ya ka songsuk songsai hapo kejela ka bai ke jonge ngipi haba ni mi chene ke jelli banele election kadai na benta ban ai ke jing shakri ke babhata me kari ba chai bendre ko bai ke jonge but haba ngi ong kumta ngipi baro hi nong song song ukon khasi khara ju ye jala ka jong kari ba chai bendre tamba ngipi hab long ke ba simpang khadang ba kai ka bangi le ngipi kan long ka bachap bat kani ka benta ka bedai bat kani ka issue ka ba kata ba benta mo ka ba baro ni don ka jingsmo lang kumju kani ki issue ka ba kata shisha dai na daga daw mo ipi bangin siya kran na ko por bat ya perkhat da kanu ka lenti ka ba batam bangin sim bat kanu ka lenti ka bangi dai ban le te kum ki parlok ki bangi don lang mo ipi haka tim ka jongi ni perkhat ni pliu jingmot dakai ka babahatam bangin ai jingmot syaksakan bat dei na daga bangi nakawi ka post ko ka porngi ai ki jingmot bangi ai ki bangi ni sothu bagi dei ki bala ban wanra pak ya ka jingha tingin menta namar bali bang oi fi na kalian ka sarkar ka constitute itu ka committee bat ngai skam ba ka committee kan le babahatam ban perkhat ba kan long sisa ka jingmot toy naga benta jongi kum ka jai ben riu ka ba baro
ni keren bat baro ni ai jing sham tam bedai na benda ban revisit no ya kan ni ka resolution policy tamba dei ban dei ngoi phi da ka jing jam phang da jing ya thir ka jing ya perkhat ba khnang ba ngoi phi kan wan ra sisha ya ka bit ka bem jumi kum kinam shong shong ba kan mi kanu ka ban kata apa ya ka jing do nom ni kum ka jilla namar ngoi phi lada ni le kanu da ka jabil mo da ka jing yes da ka jing sampang ba da ka jing sultu jing mo da ka jing ya selok kan mara ka jing ba la da ngi le apat da ka lenti jong ka jing ya usnam ka jing bam sultu jing mo kata kan long ka jing do nom ya ka stia ko ko wai dei na da ka da ba ni ju kan na ko por ba ngi perkhat da ka ibang ni yo ban ajing mo ba ngi a shibon ki jing mo cha sakar na ka liang ka jonga mo ngi lagi ya keren ba ki balor ba kumno gin perkhat na kabanta kani knang ba kini ki bro ki ba ki ni sini kin long no ki kita ki ban wanra shisha ya ka jing mentoy kam tam na kabanta ki kon samla ki jongi ki ba tharang ba ki ba angnur habalandang la start kuno ban yo kam yo jam kata ka dei ki ba ni suthu ba umdei ba ong ba nilong no mai khamat ni sap shu ni perkhat shu na kabanta kon samla ni perkhat tang ba ngi pi ya ka ai ka bang ni dei ban sim ban ma dei ban kran nya ban le beng pa beng khanang ma kan long ka jing man toy ba ka jing chop ni kom ka ri ba cha ka ri